kidau ki ba penlong ni pi ba pin sa kut sa ha ga jinglong men sim bat kum ju ba phim roi ha ki ai ba pile ka dau ka baning kong ka long ba ha ba pi khnyum yo blai ha padang ki jing e kan mau ya ga jingat jongi la tenju bat bakan dei ban san dei ban tenju ya ga jingat jongi kum ba phrang ha ding ti bun sin na ki para bangat ha ba pia kendu mau siang pia kendu jing e pi khnyum pen ban ya ublei bat pi ut pi long kum ki khun Israel bat dei hang ta ublei penyat ya pi kum ba penyat ki khun Israel sau pos nam ha ka jaka ban penyat tang khandiat sngi tang sau pos ni kot hadu sau pos nam te wat ju khnyum ha ba pi ai kendu ki jing e kan mau shwa ban tenju shwa ba ka jingat jong pi kan tengshan kan phrang ba blen pandan buram leng ba jong pi ya ka kerteng jong u pi dan kam ban tenju ya ka jingat jong pi leng ba ki jing e kumbalong ki jong Shadrach Meshach bat Abednego la pen kraw ya ublei jong ki ha u Nebukadnezar bat ki barok ki beri badan hang tu ha ka ri aleng ba ka jinglet jongki syakal lawar ding bat uji skres uladan lang ublei uladan lang hantu to kabaar ka point kalong ka jing syap ting jongpi ka jing syap ting yaki bahayeng basam ka jing syap ting yaki niam kirkom ka jing syap ting yaki briu ban mi na ka jeli ka ba pidan ka ba pen sakut pi sakut sa apung bat pimlet ban long kum kawa ban jingi lambat kawa ba pinyo ita ki jingker khu jing dan jang pi ki jaka ki ba pen sakut ya pi ki jing syap tiang ba pi sakut haju pi la ya sngo ya jing shishan rai kata ka jing syap tiang ka pen sakut ya pi de ta pim tre ban shim ya ka senjam da ka jingat ban le ya ka ai ka bu blai la khat ya pi ban le ban dan haki jaka ki ba pi dei ban dan pi mentan pen i pi lada yau tu bisleri mo tu water bisleri lada dia haki dukan la dia ki shipau tingka ndrai lada tu ju bisleri labu ha jaka ha airport pi tu bisleri uramdor te piru ublei labu ipi pindan ha jaka ka khamram dor ban pendan kami pi ya ka ai ka boleh ai pin repidan haki jaka pisa kut sa haki jaka kiba pentat dor fi let's say pidang iet ya ka pop pidang shapting ban mi na ka pop ka pentat dor fi let's say pidang dan haki jaka pat kiba long blam ki kiba pimia do mensim pi syakri da ka do pi syakri daki rukom le jong kado pat pimwan ban yo mensim khut ban syakri kat ko mensim bat ko ketin jong ublei den tak pen sakut ya pi te ni hapan pet ikini ya kini ki jingja hapo ka jingem jongi ki bapen sakut kawai pat ka point ka deka jing bangat ka jing artatin ya ka ai ka ublei la khat ya pi artatin pi sakut ublei smau tanat ya ka jing bangat smau tanat ya ka jing artatin repide ban le da ka jingat ban mi Shakhmat wanum syapting ai mentaki por ba ki ublei ulang saibha ya ki kena samla ki baya da ka jingat da ka jing syakri jangam tangalap ki kena samla ki barang khatsan khatnrusnam oki wan da ka jingat kidan ka jingat ka baskam ban ya ki kimi ki pajong kiru kidan ka jingat halor ka ketin jong blai ki sanah ketin jong ublei ru baru ublei ula sai dikini kena samlam taki badan ka jingat ki badan ka jingslor kumba pi ha ka por jong sol la tenan mana pi la sedang ban du ka jingat rei ublei sai pat yo debit badan kena sai pat yo debit badan kena teman taki por usai kini kena samla kumba long yo Jeremiah ru dang khat nyo sam usai bangai i agini ki por ba ka kilong pen ban ki kena samla kiba kit ya kalengkor ban let ban yalap yang gospel ban im kata ka jing im syakilong ki nuksam ban kini kipa kila sakut hagi jinglong niam jo ki sakut haki ai kiba kim jam syata syasiliang jo ka Jordan rangi i bau bless na penat kami ni kena samla tu nam taka buram jo try yaro ya try da share da like da subscribe ya kaniga channel bangin ai shoot ki jing hikai fi kublai shibun